Ngi Pdiang Sngewbha pi kiba baroh kiba lawan syakane ke Jingiaseng hakane ke Mynstep kiba la pendap yakane ke Jingrwai tu Blei Nongkynrih na ke banta jong pi Ngi Pdiang Sngewbha kerpang ya pi kilong keme kilong pa kiba la Nongthymmai pi don rengkat bat ngi hakane ke Jingiaseng pi U Blei pi ya ke kam ke jong Blei pi yo ban wan hakane ke Jingiaseng ban don rengkat bat ngi hakane ke Mynstep tu Blei Nongkynrih ya pi bat ngi Pdiang Sngewbha pi kiba baroh kiba lawan na jan bana jengai saudong yakane ke Balang U hangni po Nongthymmai Pohkseh kene ke Ngi Blei ke kerpang ke balang ke lebu ke bangi khot ya ke mission Sunday kadai ke Ngi Blei ke bangi dio ban ya kren kerpang ban kenmau kerpang bat ban ya Duwai kerpang ru kumju nak ke banta ka kam mission ke balang ke jong Blei ke lio ban trei keleng ki state Jongkren dia bat shabaru kumju kene ke Ngi ke balang ke jong Blei mekhala badasam hasor pada Nongkren pada mission field kare ke Ngi ke bangi dio ban kenmau kerpang ya ke jingkyrkhu mission jong ke balang tu Blei Nongkynrih yengi ke Mynstep kamtam nak bentai pastor ai ben job Kharmyndai ya ke bala yo ban bu kerpang ban on ye kubor jong ke mission ha ke Mynstep Pdiang Sngewbha pi pastor tinggal yo ban Sdang no ke Jingiaseng ke jungin ke por ke Jingrwai ke basanpo ke Jingrwai ke basanpo kerteng batiang tam angel ki ro kerteng batiang tam ha pertai baroh kerteng batiang tam na i ban yaro tu ya thu pertai keleng kerteng u Jisu pertai bat benang ki Jisu kerteng batiang ba Rukut bat angel baroh syabam jukut kin yaro Jisu kodo kerteng babange Jingrwai da ke ba Balang U Blei ya ke kerteng ke jong Jisu da ke berwai da ke ba jenglang hagan ke por bada din ke Jingrwai nga Sngewbha ban khot iba man balang Nongkynrih iyo ban wan syakmat ban Pule ni ke ktien ke jong Blei bat ban penkentang ya ke Jingiaseng ha ke Duwai Kerteng batiang tam angel kiaro kerteng batiang tam apertai baroh kerteng batiang tam ngeit banyaro toya to pertai keleng kerteng u Jisu bat benang ki Jisu kerteng batiang baite rukut ban angel baroh syabam jukut kin yaro Jisu kodor kerteng batang kerteng batiang tam dak jing shai pernai ya pertai badu jing shai kawan hai jing suk hamen sing jing ben im janai kuya to pertai keleng kerteng u Jisu pertai batiang ki Jisu kerteng batiang baite rukut ban angel baroh syabam jukut kin yaro Jisu kodor kerteng babaite kerteng batiang tam kapelai ngapo Taras nang kordo kasat yaki mo Basyam yaka ukmen bat ujok Tuya tu pertai keleng kerteng u Jisu
Shaban Duwai in Yoban Pule na Tin ka jong Blei kat kumba ka team blabu shaginong room ka lanong ka shipho kat khat ka khat sao bat ka khat san kumno te kin ya khat karpat yau ta hau ba kim shim langet kumno de kin yo nget hau ta shaphang ba kim shim la yo sngo kumno de kin yo sngo klem ubayalap kumno ru de kin yo yalap lamda lapha yeki kumbalatho akatno be itnat kilong ki kijat ki jong kita ki bawalam yaga gospel jong ki babha doble ngkyrkhu ni kitin na tin jong tingin pandemic Jingrwai try you survey ni step ka bakor ngai ngo e me kanran babha namar ki jingkyrkhu ki jingdon ringkat ki jingalam ki jong me try yaga ba me try mele lamingi kat ni try ki prabanget bagi yo ban wan ban shakri ban money ban pandon burom yaga kerteng ka bakentang ka jong me hagen ka step a try hapdeng ki jingbun ki kam ki jong i rei try hagen ka sngi ngela plat kerpang ngela de a try bagi yo ban wan ban shong hagi jant ki bakentang ki jong me kan rat babha kani ka long ka sngi ka bakerpang jong ka assembly hi barok ko wait try bagi yo ban rakhi ye ka mission sunday kan rat babha kyrkhu ye ki prabanget kyrkhu ye ki shakri ki jong me a try ki ban kren a try he ki jaka ki bakentang haki sorbat ki nongkendong a try hagari ga jongi bacha bar jongari ga jongi ngidwai a try nagabanta ki missionary a try kiba ka assembly galapan mi kiba me a try malakot kerpang shagakam ka bakentang ga jongmi kiba dan hagi jaka kiba e a try jisuwi ban pen priang ye ga kerteng ga bakentang ga jongmi ba pen yo sngo a try hagi ta try ki bambat tip ye ga kerteng ga bakentang ga jongmi ban yo a try bakin yo sngo bakin yo ban diang ye me kumu try unong penim ba ye jongki kyrkhu ki ni ki shakri ki jongmi haga nogo nogo jaka ka baki ki don a try bakin da long shisha try ka jingkyrkhu nagamanta shibon ki man sim ki bakodor a try bakin yo ban tip ye ga kerteng ga khut ka jong me kan rat hagani ka step a try u shakru jong me pastor ai ban job a try wan sam mi ka khubor a try kyrkhu yu a try
Bagawai ke contain kan rat ke ban mi na ke shendur ke jong shakri ke jong me kan the longer jingkyrkhu ngi baroh ke prabanget ke badan ha ke jiseng atrai kyrkhu ke jing ai shaga kam ke jong me kyrkhu ke jingrwai ke jing duwai atrai jisu bit ke bangi yo ban shakri ke jong me ke bangi yo ban shakri ke step na ke banta reverend ke Nongpluh belong chairman u pastor in charge atrai jong balang be alami ke jiseng ke step kan rat bagabor ke jong man sem ko jong me kana na preng jong I wei pe wei ki bet rang bet ki bet sliang atrai ban yo shambat be hane ka step ka ba corridor shemi ki jinger pat ki jongi ngi nge atrai ba me yo sngoban me snap ki jing duai ki jongi atrai hane ka step ha ga kerteng ka jong jisu we e jongi amen. Tikin tengki jing syakri jing ini kepor ke Jingrwai ke Jingrwai ke basanspa kandai pulai ke Jingrwai ke basanspa kandai pulai ke leit pen bena leit jalap ku boy jing penem haki jack pen riu bedum leit pen bena to yathu butrai ukhat I yaki batrang ke mensim leit pen bena leit jalap ku boy jing penem leit pen bena o leit pen bena hadu ki jai ben ribadum kin yo snow yunang panem leit pen bena kin yo snow yu kres utrai ka Jingrwai ka basanspa kandai pulai Ya aku berjing penim haki jan penriu badung leit benar oh ya tu try to call it ya kiba tram sim leit benar leit ya aku berjing penim leit benar oh leit benar aduh kijak penriu badum kin yas kau yunang penim leit ya in your snow, you grace, you try. Ya tu kurijing benteng ba utra, u ayapi, let benar. Amin it ba shitom in your man, di mentahi, let benar. Your snow, you grace.
Kombalong na Sdang bakan ke sengi ke bakarpang nak banta ke Balang U Blei ke assembly baroh kawai. Ke bangi labu bakan ke sengi ke long ke Ngi Blei bakarpang nak banta ke commission ke Balang U Blei ke leo bantrei hak leng ke jaga. Bat kene ke por ke bangi inyo ban pensengau ban yathu yaki kam ke baka mission boat kala trei yaki kam ke jongka. Tiga ke por nengkong ngasengau ban khot yapi ke por tungin aingu shwa U Blei. Ngin aingu U Blei na ke banta ki kam ke jing trei jongka mission ke Balang hakin ke por ki bala lei no baroh U Blei lorangkat. Teng ki missionary ki jungi kendu si bon ki jing haki wei pat ki state ki kendu si bon ki jing sha nyobeng sha lebeng na ki wei pat ki bompat ngeit tendang aingu U Blei la daran kat pala ka kam ka jungu hado mentah kom bangilar wai ki ke Jingrwai borasli ka pang pedeng ka ba uji su la wan shek ke berthei bat balo hukum ye ka Balang Syabun kiuna syabneng hadin bola bipat nak jing tem. Tungin kan mau bakan ni ke hukum ke jong bang to khilek ke perthai baroh kawai baroh lek yalap yau jisu. Kani gede ke hukum ke jong turai syabun kiuna syabneng hadin bola bipat nak jing tem tungin kan mau kani. Kani ke kam empalaban pendep hado mentah. Ujisu la IT haka Balang IT ki senran ke jongu ki balong ki apostol pa ki bakinle but hadu mentau pa ye ka Balang pangingin trei ye ka commission kata kamat bangin ya lap yau jisu syakeleng ke perthai gilar wai ye ke Jingrwai beratli kat Jingrwai basan po ko ong man kit khot kong ha pakot to ye thu kerteng jisu kani gre ke jingkan tu yang ai phi ye ka Balang Tungin yathu ya ka kerteng ka jong jisu syaka perthai syaki breu baroh ka Jingrwai ka baaru ngilarwai ka Jingrwai basan spa khandai Pulai kong le jalam ya ne ka kubor ki jing penem le yathu syaka perthai ki tu kim patip patmat yau jisu bakin mat yau jisu bakin tip mengidon blai baem ubangi mane ngi syakri tiga ne ka por tungin aingu yau blai nakabenta ka kam ka Balang ka mission board ka latrei commission ka bar tungin aingu ya ka kani ka hukum ka jong jisu ka bal hukum hai kisran ka jong tu ki por bar hadu menta yang ka Balang bangin trei bangin yalap yang ka kerteng ka jong jisu tingin Duwai ba kani ka kam kanang ya chaprang nakabor shikabor blai lorengkat balaka jong ka Balang ka jongu ka mission board ke peit ke kami ye ke kam nadu secretary chairman but kit khot jong ka mission board ke peit kerpang ke Balang kala IT hakan ke department tengen Duwai bo blame I jing start un I boriki pakinang la ban tray kamba ye ka kam ka jong blai nang ni shakmat tungin ye Duwai atrai ji subakorbi e jona ka por ngi aingu yeme hakan ke klemat ye ka bangi yo ban Duwai ka Jingrwai syapang ka kubor ka jamu jisu bangin yathu syaka perthai bat bangin ya lap ka kerteng ka jamu jisu bat ya ka plan ka bom jikot ka jame nak banta ka jing pen em ya ka perthai trai aingut mel pen em yangi mela suspa yangi melawat mela syam yangi ni dan mentah ka jing ka bekentang bangin roi ni roi me ko trai nama mel pen em mela suspa yangi trai kan ka por ngi aingut ya ka Balang kala trai kan ka kam Kelapan kau ngu ia kena ke hukum ke jami ko try ban yathu ban yalap ia ke kerteng ke jong jisu lain bak ke mission board try ngi Duwai kena ke por tu I bor shishu ke mission board nadu secretary chairman berkit khot ke jongka bakila ban tray kambha treasure ham ban plan kambha ban pensilur kambha nak ban tak Balang baroh kaweru bangen yo ban dan bantah ke commission nang ni shikmat Terangi Duwai baka kam jamaica nang yait nak bor shikabor mana ai ke jing start mana jalam ialah ka jong ka Balang lang baka mission board baka laban tray kambha yaki kam ban jalap yaka gospel haka leng kane ke re India haki state ba prepare wat shabari komjo
try ngi Duwai bagani ke hukum ke jome yarap yang ngi wei pe bangin so thu khamha nakabanta kani ke hukum ke jome ke bampat la ban pendem ke bangila try bagin yai try hakani ke perthai kat bangin dang em try ngila Duwai ngila IT kani ke por hak kertang ke jome jisu ngi Duwai amen amen hakani ke por ke atungin Duwai nakabanta jonga jong pi baroh hadu katnu ngila dan bentah commission nadu boleh lapan yangi ngila keren ye commission sepang commission man commission Sunday ke bangidon amdai tang commission Sunday andai ngila keren commission langba ke district level ke bangidon ke bangi ngila bo te hadu katnu kala rum ke ni ke kam kala rum ke ni ke hukum ke jong jisu ngi bangin kongu bangin ye dan bentah ha commission kerpang kari-kari ke bentah ke bakrau ke bangingin yo ban Duwai ke ni ke por nak ke bentah jungi iwei pe iwei kum ke bangit hak ke balang am tang ke balang jungi Nongthymmai Pohkseh iwei pe iwei marong try bu hangi ia ke ni ke donut bangin i ye meu jisu ngin i ye ke hukum ke jome bangin le ke hukum ke jome ke bangin yathu bangin lap yau jisu nadu na yingin Sdang dang dan si bon ke langkah mission na kiri gisngi ki yeng Kristan ki mempat ngeit mempat pediang yau jisu nadu na yengin Sdang tengin Duwai bagani ke langkah mission on pen im ye ki yeng Kristan baroh pat ka bar tungin Duwai ye ke ne regiongi ke ne state ke jongi dang dan si bon ki mempat mat pat shem bat ya kendu yau jisu kum nong pedem tengin Duwai U Blei langba ke balang langba jongai jong pi hakikam ke jing trei ke bangidon tungin ya thu yau jisu tungin ra ya kene ke kubor kaba ke balang kala bu kene ke step ya kene ke tim pedeng ke jongka kabong katnu ba internet kalong kita ki ba walam ya ke gospel tungin perkhat ba kene ke de yangai pi hangno bangidon ngi ble bu yangi tang ki kamba bela hang ta kumungin ya thu ya ki we yau jisu kalat kalaban don yang i kam tam kan ni ri ke jongi tingin dia Duwai kan ke por bang try keren ngi lorang kat bat ngi kan ke por ba kan kenta ka bang yo snow ye chapang ka mission men lorang kat bat ngi keren bang ngi wei pe wei ngin la ban syakri khamha U Blei rangkat bat ke kam mission ke baka balang ka tre tungin dia Duwai atrai jisu bakar bi jon ke por ngi Duwai ni ai ngo ye me ha kan ke club ngi don kan ke jing ka bakan tang ke jemetrai yo ban ye kran bat ban yo pensau si pang ke kam mission trangi Duwai ye me kan ke por kan ke jingkhot kalau yang i wei pe wei ko try be melakhot iki khat armut ki sinran ke jome ko try melapha ye kini ki ba melakhot iki ba kin le shakleng ban yalap i gospel ban Sdang na Jerusalem trangi Duwai ye me kan ke por melapha ik balang ke jomeru melapha yang i kum ki banget ko try bangin dan ke jingkyrkhu ke bakrau na gabanta ke commission trangi Duwai me kan ke por ker khu ke balang ke jome ha man ke local church ke ni kisngi bamanta hasor ba nong kendong ngin kan mau ye ke ni ke hukum ke jome ko try kamela pha ke sinra me pha yang i ke balang ke ni kisngi ka dei yang i wei pe wei ko try ban ra ke ni ke gospel haki jing kisam ke jongi ke bang bon bapat mat ke jing padem ko try bangin job yaki de ke jing ik joka ding na Calvary baka jing Kristan on mat ke jing padem bangin dang Duwai ro ke ri ke state ke jongi dang don si bon bapat ngai ke jang khatre ban ya lap ke gospel ke jombe trangi Duwai pendon kam ke balang pendon kam yang ilang baroh wei pe na do ki kon sama jong ke balang ki long ke mi ki long pa haki kam ke jing tre ke bangin don ko try bangin pla ye meu jisu de ke jing em ke jongi ngin ye thu ye meu jisu de ke jing em ke jongi ban ngin ya lap ri me de sintor ke jongi komno ngila mat ye meu jisu komno melapan kelai ke jing em jongi try ngi Duwai to kyrkhu to kren hangi wei pe wei ke ne ke por don rangkat ke ne ke por ke ne ke kanta ka jias lok ne ke tien ke jombe ngi Duwai bo men sema ko jemen ya lam yangi on darangkat ban ngi ke ne ke por ngila Duwai ngila pan kentang ye ke ne ke por ke ne kenta baroh hak kerteng ke jong jisu amen amen te kendet akan ke por ngai kwa ban ya thu ye pi nakabanta ka jing trei
but yaki kam mission kabalang kala tray. Kabalang kalayo ban rung shaki weipat ki state jongkari India ke jongi. But donru ki jaka ke bakayo ban tray haki weipat ki bari ke jongi ke bangyong ka foreign mission. Te kabalang kala Sdang ban tray ke kam mission hatu menta kabangi layo ban rung ban tray haki shipo katway kat atali ki state jongkari India. Kawai ha arunishal ngidon menta kawai kabalang shipo ying ki para bungit. Ngidon gahati lakham slam ngila tray ngani kam mrei kasuki bat kashitom. Te ngidon artli ki balang hakani hagahati arpo ying ki para bungit. Hakok rajahar kabadahi asam. Hangling ngidon katsan tali ki balang ki ying ki para bungit chispa katlai tali ki ying. Nang tah skhem ngidon khandri tali ki balang bat laispa arpo artli ki ying ngidon. Hamanipur Southli ki balang khandai phunreu ying ki parabungit ki don. Ha Tripura kabadang sipit kane Tripura nrengelayo artli ki balang hangni bat ki parabungit khat sau ying ki don ha Tripura. Ha North Bengal kabadang than Darjeeling area North Bengal ki don santli ki balang khandai pupra ying ki parabungit. Hangni ha North Bengal ngidang sulit hakini kebenai kebala dep ban ordained pastor Laingut ha singla kabangya lembaga Darjeeling here kitu ki riat peslasha situ ki ordained Laingut ki pastor hang te North Bengal bat kata kalong ha singla nang tang kandai ngali oban tripat ha Nepal kabla sebar naga ka rindia ke jongi kabangong ke foreign mission ngidon lai pusautli ki balang sanspa sop Kharmyndai ki ji te ke basipau ngila tray Himachal Pradesh hangni Himachal Pradesh ke bala slam la ki posnam hadu mantang padio teng i kumbangi layo hanrai ki daw ki jinge ki babon ke bangi kando te missionary badan nang to sem jinge hadu kata tengim tip kumno commission board nang disimatkan perkhan te Himachal Pradesh 4 la ban yo ha Jharkhand bat Ranchi katway ha Jharkhand bat Ranchi ngi hangli ngidang Sdang ban tre kini ki snam arsnam ke bala dai te ka wan ka lockdown te kini ki por ki be ba ka shitam ba u missionary bangi pha ang ni liba ban ke rungsai pade na ka balang jongi nang ni na po Nongthymmai Pohkseh te idon ha ka kamang te ke padon prabangai tingin Duwai U Blei baum sei ki parabait hakiri ni kisnam ki banangwan nang tahapuni Maharashtra ngi bha ya wen gi nong trai jongi ba shan bor lang khain ila trai hinte poni Pune city hang the te ki parabangai kelami yang to ngalayoban pha ki pastor jongi ban leit ban pen baptis sang theru kelami kini ki parabai jongi kini ki kharar tali ki balang ke bangila tray tiki parabangi lane ki nong tray ke bangi pha nang di harun nishal ide Reverend Benio Finelison Buam iba shongka hangni hi hapo ka balang ke jongi Nongthymmai Pohkseh iba Benio Buam idon harun nishal Pradesh nangta gati ngi pha yo evangelist ke jongi banong missionary iba wan banri doloi ini dang lek hakini kisnam ki baladam hang the po ku Guwahati nang ta po ku Grajhar pan ka badai ki Assam ni pha yai Reverend Michael Lamare ini dan po ku Grajhar nang ta po Karbi Anglong ka Khamajan Karbi Anglong hang the Assam hi pha iba Elen Ingti but Reverend Tilshon Rongpi kini barngot kidai naka balang kerpiang ti ngilapha i ban don hang the po hamran hang to ban cover ye ki than Karbi Anglong hang to baroh nangta kiwei pat ki jaka ke bangi komasikim te ngim simpha shu ke missionary nang ni roi kilami hi nang tai
ki pastor ki ba don hang tu ki don arngut hang tai po sikkim te kini rengkat bat ki wei pat ki Nongyalam ke bak balang nambak ke mission board kalau ibet ban bu ban yarab ban trei kila trei rengkat kalam da pa shu nang ni rei ke bagi don kam golong ban late na ko ke por chu ke por na ka liang ka mission board hang tai po sikkim ha Manipur ke bade po north east hang ni hi marjan ngi don kini ki arngut ki pastor jongi ki bade nang thi po Manipur ngile ban ordain hang tu rengkat bat way bat new evangelist bangila bu hang tu ban ye tre rengkat bat ki te kini kidai ki local pastor ki bade hi nang thina Manipur impa nang ta po Tripura ru hang ni ngila yo ubreu banang thi hi balang dep ordain yu Reverend Sunil Dep Burma ka jaka hang thiru kamdai ka basuk kadai basi tamba ten ring aingu yo blai ba hang thia po Tripura ngila yo artli ki balang but kila donru ke jaka mission ka bala dep thiat hang thi kini kidai ki Nongkren ke bangi ngila pha hapo Tripura Nongkren bangila ordi nang thi nang ta North Bengal ko mangalong pi ngila dep ordi laingut manhakane nang ta hanepa pat menta kumbakalong kidehi ki pastor ki mangili oban ordin ki ba mi hi nang tai na Nepal ting aingu yo blai na kabanta kini ki pastor but ki Nongyalap jangi ki magila pha kum ki missionary hakini ki state ba pair te like no kani ka Nepal kadai ka foreign mission ting aingu yo blai bala nang roi ka kam hang the ke bangi I ba ki pastor hang to ki Nongyalap ki tresitam lai pu sautli ki balang ki lami hang to sakawai pat philaban kli ka ne ko por sipang ka kam Bangladesh ki da bon ki parabangai ki de khasi ban pa Bangladesh kan thup ki Bengali kan thup ki wede kat to kat ni ki bomdei ki khasi ki bala shong ki bala ebang to te kalai kawan ti kam dai shu ke basuk ke balai duit kumbalong mensiwa tandai kini ki balang na po hang ne po Bangladesh hajan ki baboni ka jingrap hakiliang baroh kam tam ka bakan jaman sim ban belop ya ka balang hang ti ban penklan ya ka balang ti ka shania teli nangi nang ni kambon sin na po nang ni na po mission board ki pha ki encourage ye ki way pat ki paran utrai ban yarong ye ban yami ban lai Bangladesh bat ban yarap ye ki para bangai hang tu te nakalang ka administration kam don hapo ka jimpania jungi kina makadai kaneru kadai po kadai kilalong kum ka foreign mission shaban na ka India ke jungi te kani kadon ke jiadai ka bakhamba bat ki way pat ki para bangai na po Germany te kata kadai ka kam ka bangi ye Troy yo ye ka balang manusia penjual ngau ye ka balang hang tai po Sri Lanka ka ba I pastor bi asok hiai shi lech shi wan hang to te ni hang tur ngi don ke Lanka mission langbat Jingrwai ke partnership ka bang yong Myanmar te kini ki balang Myanmar ba Sri Lanka manta naki daw jong kani ki lockdown bagi wei kala sitom ban communicate ban lai banwan te ngim don ke jing tip ba bania hadu kat no mentapat te ki balang ki balami hang to ki don te ka kam ka ba hadu kata ku ma phali I Sri Lanka menta wat na kaliang ki economic menta la ta jur shibona po Sri Lanka bat tip hadu kat no ki para bangai kenya kando hakene ke snam ki bala deb house nam arajar khat khanda na kaliang jongi nang ni na Meghalaya ngila prasyang ban ai ke chirap ki shete tikini gede ki kam ka balang lang ba ka mission board kali oban tray ya ki kam hakini ki dong bat kini ki jeka ko mangalong ya pi kam dai ka basok kini ki missionary ke jongi ki kandu sibun ki jinge wat hagati ko kuraja ki bajan wat ini ki than marjan than sikkim rai ki stom sibun nama ni kandu ya kini ki jinge tingi ka mission board
kala train sitam ya kini ka kam rangkat bat kini ki missionary ka bangila pha te sibet ngin sayo snow ya ka weipat ka sub team ka balabu ya ka jingkyrkhu ya ka jilap gospel sibet ngin sayo snow kambha ya ka bai pasobia sokhia ni oban kran sibet ka barsen te parbangai be ngila pha eki breu kila leit ban tray kila mi ki parabangai kila mi ke balang ngihap ban thiet ye ke jaka mission ngihap ban thiet ye ke jaka jimani ngihap ban snai ki jimani kamdai ke basok kini ke jing tray ke bang ngihap ban tray borba nang ne shikmat tengai ngo yo blei ba ka balang lang ba jong phi ki parabangai ki bala ai kalu shaka balang ngilala ya ka ban tray ye ka kam hakiri ki balang ba phero pher te nga kantu ik na kabanta jong phi ki para bangai ngi tingi syong te komno ngin ye trelang bat ki tengen sayo sngo khamba komno ngin ye trelang bat ki tengen sayo sngo kabanta sibet te kabanta kan ka por ngi dio ban sim artali kabanta jong ka Jingrwai hai syo bangi dio sngo ya ka kubor na ka tin ka jong blei ngila Duwai na kabanta ki nong kit kam bat kit khot jong ka mission board Mantangin Duwai pat nakabanta ke langka mission kabang raya thu ipi yakini ki state ki baka balang kala tray bat ki missionary jangi ki don bat ki tray hakini ki jaka te manta ngin Duwai nakabanta kini ki langka mission ke bala don kabakila tray kilami ki balang tungin Duwai problem I'm bored show ikini ki nong tray jangi kinam shifting yaga jingperngem joko perthai Blain riyaki, blain sumareki. Dengan Duwai bo blain kerkhui ke kam ke jongu, lang ba ke jing tray jong ki kini kila kamishan baroh. Ha North East hang ningi don jan la hakini ki Thai North East la jan man ki state. Man ta ngil Sdang ban hiar shiki weipat ha ke state juga India man ta Pune. But hanang ni shikmat ngin setray ngin serung shiki weipat kila kamishan ke bo blain pele kalanti yangi. Tingnya Duwai kan ke por ba blem donarkat amtang kini ke commission un bat skhem kini ki para bangai kin long jingkyrkhu kin ya lap ke gospel ka ba ar tungin Duwai ya ki wei pat ke commission ka bangai nang pelan nang ne sikmat nang ba commission board ngai ngo yo blem te Pune ubel la khat kerpang i ba shan bor ubal tip bahai ke Pune ibal Pule bahai ke Pune I don hapo I Pune ila pas na yu Pune ya ke bidi ke jongi te ula don kata ke jingkit ke bakarpang na kabanta ke Pune tengi yo isisha habu Sdang ka kam kilami ki para bangai te amtang kata ladon so weipot nong tray ubay terangkat badi ubatip hai ki hindi but it contain marathi tiga don kam sibun manang ki language jang ki weipat tingin Duwai ba blem darangkat yaki rim sumar kilaban tray kamha yaka kam ka jong blei komju yaki weipat ki state bangin rum komang ne Bhutan ngimpat yo ban rum eba tingin Duwai komno blend play kalat kalanti tungin ya Duwai kan ke por try chi sube jene ke por ngile yo ban ya thu langkot ha kan ke khlemat yaka jing tray mission jong ka mission board jong ka balang ka jome ko try be ngi aingo yeme kine ke lang mission baro ke bangile yo ban tray baki para bangai kilami ki balang kilami ko try be trying it Duwai na kabanta jongki ai boreki ki long climb kin im ka jing im ban long sakhi nam taka tenga jome kin nam phaiden shu sheki nyam barim baja jongki kin nam phaiden shu shakaban bani blai thau trying it Duwai na kabanta jongki riyaki sumareki pan kraw yake jinge jongki ko try be ai boreki nang ne shaka pan slay ki do ban semok ka bor bakin tray kin play me Jesus bat bakin la ban job yaki weipat ki man sem bat skhem pandon kam yaki ni ki missionary ki pastor ki evangelist ka bangila pha ki dona ki ki state ba phera phe bat kom jo ha Nepal ki belong ki ka foreign mission ka banging ye try kom jo Bangladesh ye Duwai try ki ni baroh to lorang kadambe I bor pansla iki do man sebakho jome nyai ngo ime ki missionary ki la try hem ba ki da job iki man sem ki bakodo trying it Duwai kan ke por nakabanta ki weipat ki lang mission
ke bangin na ban plan ban rung shaki wai pat ki state ba per trangi Duwai pedeng ke ni ke por ke ba ke jinge khot ma me ki samla ke jong khot ma me ye ki breu ke jong me ke ma me mala bo kerpang mala I kerpang haki ba ki laban late shaki ke ni ki jaka but I think start a mission board kom no ban rung shaki ni ki wai pat ki jaka tray mission ngeda Duwai ba melorkat men yalam ma me ha ka kerteng ke jong Jesus ngi Duwai amen amen Kau pat bangin Duwai kena kepor, bangin am kelab ban Duwai kena kekelemat nak benta ki langkat rei mission ba U Blei unyo ban trebor ba lengba ki wai pat kilat kelenti. Mentang irang pelan kumno baki para bangit ru kin late lamba ki kam ki jam jongki. Mentang idon ki school kum hang ni hamren. Kaba Blei leo ban kerkhu shibone igani ke school ha karbi hangde ha hamren kaba kedai ke English school kaba hika hang tu ngi igala kiu shapram tengen kan mauru igani ke school ha hamren baka nang la ban kiu shapram ki nongtrei ki nong hikai badan tu kin trei khamha ba kila ru ban yalap yau ji so la ki kam bal ba ki khna ki ba mi na ke school but ki wei be kilat kelenti ke bangingin perkhat nang ne shikmat ma teng penyalap direct ban yathu bek yau jisu kamla banlong wat mentah mani postit jongiru kanom la banlong tengi don kam ye ke jing start ngi don kam ye ke jing ai ke jong Blei hakini ke missionary ke jongi bat kom juru ye ke mission board kom no bakin plan ye ke ki strategy ke bakin la ban lej shekini ki wai pat bat ban yalap ye ke gospel bat baki wai ke yo I mentah kalau kaba ado kata-kata nama tangshu bakala ngilangat haka forced conversion but kiwai pat ki jingkyrkhu dan rangin Duwai ke por haba ko mengene blame ai ke jing start bar blame nom ino ek commission ke jongu kani ke jong kapalang kadai ke jong Blei kabau jisu lawan breng shi ke perthai ulong ye ki senra but ya ka balang ke yatho tengin Duwai Bau new Blei bangi syakri Mynstep khot jong Blei onyo ban tre lambau Mynstep khot jong hakilang commission pendan kam korkhui ki school but yaki weipat ki strategy ka bangi labu komba ai jingikai ban so jang tan jang bat kom tater pat ki weipat ki ba commission rejongi ki Sdang ban le tengin ye Duwai bau Blei nomino ondar kat nak banta jong ki tongin ye Duwai atrai ji subai jona ke por ngi Duwai kerpang nak banta komno bangin job yaki wai pat ki ben sem ki bokoror ki wai pat ki lat kelenti komno bangin yalap yaki gospel ka baki wai ki don kam yaki jingrap ke jongi baki wai ki don kam ban tip ban yo I bangi mane yo me Blei bem ulpha ya la ke jong ka balang balak hot yaki missionary ki jombe trai ngi Duwai ke school ban pahamran ngi Duwai bangin ke school kan kiu shapran bangin yo I bakan yaka thike jeme Blei yaki kena school ba pas nang tu kin long jingkyrkhu ngi Duwai na ke bana ki nong hikai hakani ke school jong hamran ngi Duwai madar kat manai bor me kom ju na ki wai pat ki lat kelenti ke baka balang balang baki missionary ki batrai ke kam don ran kat ma me bat ki penslei ki Mynstep khot jeme trai ngi Duwai manai bor ki bakin trai met ban sem yaka kam jeme hakani ki jaka baroh Tokyrkhu wat amino mami yemagini ki sngi ke ba yemagini ki sngi ke ba ka perthai kam ai lat yang iban yalap I gospel ban ya thu I ke teng jeme jisu kani ke ka hukum jeme atrai melong Blei ba embaran bo ngen pen ko ngu I ka hukum ke jeme ko trai bat ban kyrkhu la ke jong ka balang men kyrkhu kini ki nong trai jongi haki lat ke lenti ba perape ban job I ki ben sem ki ba koror ngela Duwai ngela pan kantang ki ke ni ke po haka kerteng ke jong jisu Amen. Amen. Gen siyo ban tengpat yike jing Duwai jongi shibet haka Jingiaseng ke ba arsen. Ega naka por nga suba ban aingu yo Blei naka banta syakri jong trai ba naka liang ka district shalom kila penbait yike naka program yaka ban oniga kubor ban kren yaka kubor ka naka step yaka naka sub team ke banengkong ba kiwei ken yo ban ngeit yaka gospel
Ngai U Blei na kabenta ka Balang kilapha I pastor I ban job Kharmyndai in yo ban ai ke khupor ke ni step pastor Ngi Pdiang Sngewbha ya phi ha ka kertang ka jong Jesu kren ye ke jing shisha ka tin ka jong Blei ya ka gospel ka bau Jesu la ai ha ka Balang ka bol ai Ngi U Blei un yo ban kyrkhu ha ka ka por I pastor chairman I Balang U pastor in charge jong ka Balang U Blei ni po Nongthymmai ringkat I phi baroh ki parab ngeit hai ki ni ka Balang nadu ki khon samla ki longkme ki longkpa ki riurang ba ki bedon lang hai ki ni ka Jingiaseng ngai U Blei kerpang I phi hai ki ni ka sngi ka kerpang ka ngi ong ka mission Sunday ha ka kertang ka thiang tam utrai Jesu ubolong nongpenim bat unong siu spa na kabenta kemensim ke jongi ngai ngu U Blei ha ke ka step jong ke sngi ya ka ba ngala ba don rengkat na bat phi ha ke ka Jingiaseng mission Sunday jong nusnam araja arpual kerpang ru ha ka bangnyo ban penken mau leng ba ka tin ke jong Blei ha ka jingde bat ka kam mission leng ba ke ka team ba ke ka sub team ya ka ba na kaliang jong mission board kalayo ban bu haunu snem ngasngoman ong hai kini ka klimat ka pementa na ka benta jong phi ki parbangai U Blei shibun na ka benta ki jing kan mau ka jong phi ya ka kam mission ya ka jingtrei ka kam ka jong Blei but yangi ki nongtrei ha ka kam ka jong Blei baleng ba ka jing kan mau ka jong phi ha ki jing Duwai man na ka por Ngi Sngewbha leng ba ki report ba ka kam ka jong Blei la ka long harayeng bat kumju shabar na ka yeng ka bangi don U Blei la yo ban pen man kraw nang ye kan mau ye ka kam ka jong Blei ha ki sngi ki por baroh ki banang wan leng ba ka jing Duwai ka jong phi ba ka ngeit skhem ka kam ka jong trai ka nang yo man kraw ha ki sngi baroh ki banang wan ha ka jing tre ye ka kam ka jong u Hakini ki khandiat tali ki banai but nusnam ladap na kaliang jonga ruk mwe na ki nongtrei ka kam ka jong Blei ha ka Balang ngam sim don ha ka met ka bakoi ka bakhya ayo ban mat ik jing sitom ki bakham jur hadu kini ki sngi ru ngadang don apdeng ka jing sumar tiken maulam yang aru ha ka jing Duwai ka jong phi ba U Blei ai no ka jing kot ka jing khya ya ka ba ngala ban trei lai lu ban trei dap ya ka kam ka jong Blei Haki jaka kabanga ru ngatrei ngala ban ong ba kadang dei kalingkha shra kalingkha ka barang don kam ban bet yu sembai ka ktin ka jong Blei ka ba kawei ne ki jaka ka bang yo ban peit ban khmi hinriu tuli ki snam manta ka dei hang thia po block 2 ka bang ong ka ta ka dispute area ha ka jing dei ka me khlia ba ka Assam dang hakini ki snem ki beladap ni layo banwan pelong Jingiaseng yalap hakawe ni ki snong ka bahap hapo ka West Karbi Anglong district but ha ka te ka Jingiaseng yalap leng ba ka circle ka bangayo ban pek ni ai ngu U Blei bang layo ban job kat tu kat ni ki mensim ki bakodor bat ni layo ban Sdang ye ka kam ka jong Blei layo ban thit ye ka jaka ban te ye ka yeng ka bakentang ka jong trai barang don ha ka lenti menta bat ngilayo ru ban pen kentang ye kene ka Balang ka Bathamai hadin bang ngilayo ban pen kentang ye kene ka Balang ngilayo ban IT no ye kene ka Balang ka Bathamai hai pastor Ellen ingti kumliyo Sngewbha ibadei u pastor missionary batre hangte po Hamren district bat menta nagaliang juga circle tapat ka ba ipej ikhmi kalayo ban simti ye kene ka Balang bat daga jinge phliu jimut ka barit hapreng jongi ki parongait nang ne na po Meghalaya bat nang tai na po Karbi Anglong ngi la don ka jingthmu ha ki snem ki banang wan la daga de ka mon ka jong Blei ngin yo banang penroi ka kam ka jong trai ha ki ni ki dong ki than ki barang jingai tangkum ba shispa tam kilometers nang ne po Shillong ki ba ki mensim ki ba kodor ki barang don shisha ha ka jingdum ha ki jaka ha ki snong kiba pher kiba ki jaj ban riu kiba bon kiba ki em ha ki tu ki dong ki than ki la ya khre shi ka dei bagada don kam shibun ingi ka Balang ru
bangin yo ban yai tre ya ka kam ko jong trai om dei tang hai ki ni ki jaka ngeit skhem hai ki we ki jaka ki snong kiri ki ba kumeng li sngo ya ki report ya ka beli opan ai ti hai ki ni ka step ka bamenta ka benta ya ka bangin yo ban ya slok ban pen mau naga tin ka jong blei la pensiong rem ya ka team jong commission Sunday how nu snam arja apuar da kabalayo ban sot nagaktin ka jong blei ka bangila ban shem naga city ka jong pol sikinong room nagalanong ka ba shipho ka dakhot ka ba khat sao bat ka ba khat san ya ka bladap ban Pule habas Sdang jong kene ka Jingiaseng but ka sop team ka baningkong ya ka bangin yo ban Nongkren ha ka de step ka de ba ki wei kin yo ban ngeit ya ka gospel katno ba itanat long kita ki ba wanlam ya ka gospel ba ki wei kin yo ban ngeit ya ka gospel ka de kata ka benta ya ka bangin yo ban Nongkren ha ka de step ka ba menta ba ka ngeit skhem bo mense makhu jong blei un ai ngi ka jingshai haka bangin yo ban sngap ayu bagaktin ke jong blei kan yo ban kren yengi haka ni khlemat ka bamenta ngi yo man lo snam ya ka mission Sunday bar nga sngot hu ke jing pelong ke jingi ka mission Sunday ke sngi ka bakerpang bangin kren shaphang ka mission ke de ka long ban penthmai ke jing majber khat jongi kum ki parngai kum ka balang bangim dei ban klet ya ka mission lani ya ka kam ka jong blei ha ka jingi tre ka jingi kum ka balang da ka jingkhot ka jong blei ngala ban bu ha ka ni ka step ya ka pedeng la ni ka phang pedeng ka bala bu ling ba ka ni ka team ba ka sub team ka dei ka gospel but ya ka ni ka gospel nga sngot ho ba ngidon kam iwei piwei ki mensim ki bakodor bangin ngeit ya kene ka gospel ka jingkali ka bangakwa ban bu ningkong ha kene ka por ka de ka ei kene ka gospel ba kene ka dakhot na ka tin ka jong blei ka ong ba ka long ka ba itanat ya kita ki bawan lam ya kene ka gospel ka ei kene ka gospel Hashwa bangin sngot hu ya ka kam mission ba ya ka kam ka jong blei ngidon kam ban sngot hu ningkong ya ka ni ka benta ka jubab ya ka ni ka jingkali ngila ban yo hi na ka ni ka tin ka jong blei ka bangila ban shem na ka gospel kat kum Lukas ka lenong ka baar ka khot ka ba shipho bat ka ba khat wei ka ong kum ne Henry uta u angel ula ong haki wat syaptiang nabahakmi nga wanlam hapi ya ka khubor ka babha ka jinkman bakraw ka banlong hakibriyo baro nabaha ka ni ka sngi lakha ya phi ha ka shnong u David ya u nongpenem u balong u Chris u ba utrai ka jubab ya kani ka jingkali ba ka ei ka gospel ngiyo ya ka jingshai ba ka gospel ka jingmot ka jongka ha ka jing ong ka jong angel jong trai ba ka dei ka khubor ka babha ka good news ka bingiong ba kani ka khubor ka babha ka long balakha ha ka shnong ka jong David Yau nong penem bad uta unong penem udai ukres uba utrai bad ngis ngot hu baka gospel kadai ka khubor ka babha namar balai balawan u Jesus Christ u khon jong blai shaka perthei bad ka jingwan ka jong Jesus Christ kalong ban penem ia ka perthei ban penim ya ki brio baro ki badon ha ka perthei bat ka jingwan ka jong Jesus Christ ya ka perthei
kadai ka jing pendep ya ka jingkular ka jong blei ha ka testament ka berim na ka benta ki khon Israel ka jing pendep ya ka ka bau blei ulong na ka benta ki khon Israel ban kha yusim jo kisim utrai jong kitrai but hakene ka gospel la record ya ka jingwan ka jong Jisu ya ka jingkha ka jong Jisu but kadai ka jing pendep ya ka jingkular baroh kabla tho ha ka testament kabarim barka jingkha barka jingwan ka jong Jesus Christ ya ka de ka percay la ong ka Bible barka dei kata ka lenti ban ple ya ka lat jong ka jingpan em na ka benta uwei po wei la ne ka wei po ko wei ka briu ki balawan sha ka ni ka percay Nagradaw hakene ka juhi ka shiti ka jong Paul sikinong room laong hakene ka tin ka jong blei mano ki bakhot kerpat ya ka kerteng ka jong trai ya kita on penem kadai ka jing pendap ya ka ka ba ublei uladap banya lupa bat ka jingwan ka jong Jesus Christ kata ka kubor ka babha ka gospel ka bangiong kadai ka lenti ban ple ya ka lat bangin yo ia ka jingpenem lengba ka kerteng ka jong trai hakaba ngiyo ban khot karpat ya ka nagararau pol ong hakani ka ju hi ka shiti ka buong ngam sngo le ran na ka benta ka gospel ka jong Chris na bagalong ka bor ka jong blei ya ka ban pen im ya uwei po wei u banget ka gospel ka kubor ka babha ka ba keren syapang u Jisu ka jingwan ka jung u syakade ka percay ba ka jingwan ka jung u kamdei hakanu kuno ka jing ka kata ka jingwan ka jung ukum bawan mengi ki breu hene ka jingwan ka jung u ka thong ka long ban pen im ban siuspa ia ka percay bar ka we balakhot yangi ka balangละคอดยังบริพีกงบองปอลบังยิมได้บันดอนกะจิงสงเลรานบันพลาบันยทุชับหังอุจิสุบัดกะบอร์กะจิงปนเอ็มเล็งบากะกระเตงกะจงทรายกีดังดอนชิบอนกีมันซิมกีบะกอดอร์ก็บลิอสงหากีรีพอร์ตกีบะบอนกีบะดังดอนชิชาหากะตะกะกรุงจงกะจิงยับki brang don ha ka lenti ba kim patchim latip ya ka khubor ka babha la ka long ha ki marjan ha le ying ka bangi don ko mali asngau la ka long shabar na ka ri ka ba e ka jongi ha do ki digi sngi ka ba manta ki dang don ki brang don ha ka jingdom ki ba ka gospel ka khubor ka babha ka jingkha ka jong Jisu ka jingyap ka jong Jisu ka dingpna ka jong trai kam patchim la yo jeka ha ka jingim ka jong ki ha ki arsnem ki bladap ka bangila ma chisha ye ka diga pandemic ka klam jingpang ka lalong kata ka silent years ki snem ki bakenja namar balai bangim shim la yo ya ka lat ban pla yo nong penem ya ka khubor ka babha la ka long hal ying ka bangidon la ka long hakaling mission la khang lat ya ka jingalap ya ka khubor ka babha Ngi aingo yo blei bahau nu snem la pli se sisien pat ya ka lat kalenti ya ka bangin ya thu ya ka khubor ka babha hai wei pu wei men sim i bakodor ibrang don hapdeng jong ka jingdom jong ka jingem ya ka ni ka gospel ka bangi kren ka khubor ka babha u blei u dakwa ba on pentip lani ba an ya thu ya ka ha ka percay hi baro ko we kam dei ban syukut tang ha ki sau kan ro jo ka ying ka bakentang hendrai ha ka percay hi bar ko we ya kene ka khubor ka babha ka khubor jo ka jingpen em leng ba ka jingai e ha ka kerteng ka jong Jisu dei ban pentip dei ban ya thu ha ka leng sau dong satlak jong ka percay Matthias arpusau kalau nong dekat ke bakat sau ko ongkum ni. Te ye kene ke gospel jong ka hima.
Onya lap haka pertai baroh. Ya kaban long ka jingpla haki kenja benriu baroh. Anda kumta ken kanja kata kabakut. U Jesu Kristus wong ya kene ka gospel jong ka hima ka jong blei. Dei banyalap haka pertai baroh. But anda ladep ban pla ban ya tu. Ya kene ka kubor ka babha haki kenja benriu baroh. Dei tat hang ta ken kanja kabakut lade ka bawai no ka pertai. But ngisngau tu lengba ka de ka khot. Balada ya kedega gospel ke jong Jesus Christ ke hima ke jong blei ampat simlayo ban penpoi haki kenja benriu baro haka pertai kanumpat got lapen skhem haka de khot Matias arpusau kalanong ke de khot ka bakhat sau ban ngisngau thu balingba ke de khot ba ka donut ke jong blei kalong banyathu ya ka khubor ka babha ka khubor jong ka jingpenem ban wer ban khot ya ki mansim ki bakodor haki jaka ki baper bakin wan ban tip ya kani ka khubor ka babha wa apostol Paul upen skhem shushu da ka bu ongkum ni Henry ngakhendu ialah ka jingem ban ngam nyau kor shu ya ka bakum ta ngan yo pendep no ya ka jingphet jonga bat ya ka ta kam U Blei ka balayo nautrai Jisu ya ka ban pla ya ka gospel ka jingai U Blei kam ki apostol ka lenong ka ba arpho ka dekhot ka ba arpho sao u shakri jong trai u Paul upen skhem ya ki digi kentin de ka boong ba ngakhendu ialah ka jong ka jingem ban pendep ya kene ka jinga pet thong ka jonga ba ngan yo ban pla ya ka gospel ka jingai ka jong U Blei ki briu ki jong blei ha ka Bible ki senran ki jong Jisu ki apostol ki jong trai ki don ya kene ka donut ka jong blei ban pla ya ka kubor ka babha ka gospel jong ka jingpenem ban ya thu haki brio baro ya kata ka jingai ka jong utrai bat ka long ka basisha ko ki parnget ki be ki jonga lengba kene ka mission Sunday ka bangiyo ngis ngothu ba U Blei u khot yanga bat yapi u khot ya ka balang ka jong blei bangi di ban don ya ka di ka donot ka jong blei ka donot ban trei ya ka kam mission ka jing trei ban ya lap ya ka ni ka gospel ban don ya ka ni ka jingkyrkhu bangin ra ya ka di ka kubor ka babha ban penpoi hasaudong satlak jong ka pertai ngi aingo yo blei ba ka balang ka jong blei la shispa tam teligis nam menta kalayat lenti dai jing Sdang iberit haga jinget rei ya ka kam ka jong blei ya ka kam mission hapo jong ka balang hanre menta kalanang man krau kalanang roy ka kam ka jong blei namar blei ba ka balang ka jong blei ki parwnget ki be ka jongi ki don ya ka ni ka mansim ki don ya ka di ka donot jong ka jing sngokya ba kumno bangim dei ban hon tang bangilayo ban diang ya ka di ka gospel ne bangin plaru shakiwepat ba ki mangkiru ken mat ya ka jing penem ka jong trai sa sisin pat ngi aware ha ka ni ka jingiaseng ba ka ni ka jingkyrkhu ban pendep ya ka hukum ka jong blei ban ra ya ka de ka gospel ha ki jeka ki baper kam dei bangin nyau sting no kam dei bangin shuhon no tang bangila pendep ya ka bangila yo ne ka jingkhot ka long bangin nang pen skhem ya ka jingkyrkhu ka jongi kat baki sngi kidang talun bangin yo ha ka jingmot jongi baga kam mission ka jingalap ya ka gospel kanang man kraw haki jeka haka pertai hi baro kawe
kumno kan long lada mangaba mapikum ka balang nginyaw sting no ya ka mission ka jong blai ya ka kam ka jong blai udon way parlok uba i jonga u pastor ha ka way ni ki balang baptist hang ni po shalong uday na po Garo Hills yo ban ya shongkai sisin bat uni u parlok bat u thu ya ngai ka kam mission jong ka balang ka budon baruang baka jingtrei mission jongi ka balang kam dei tang bangi pha ya ki parungai jong ka balang haki jeka ki bangin trei ya ka kam mission mereka balang kala shim ya karai baladadon mano ki Kristan ki badon haki kenhon balang ki baper hang ni po ri ka ba it ka jongi ki khon samla kan tation rang ki bala plai ka jingkhot ka jong blei ban trei ka kam mission wong ka balang ka bangangadon ka kloy ban ai ka jingkershan ka kloy ban yo ban ya trei bat kita ki Kristan lani ki banget ki ba kloy ban IT la ka jong ka jingem na ka banta ka kam mission ngi kloy ban ya trei ka kam ka jong blei baru yathu yang ha ka de ka sngi bagaladon ka way ka Kristan nang tinapo nagalan kabala commit ila ka jong ka jingem ban trei ya ka leng mission ban nagalyang jo ka balang ka ba uniu porlok udon u pastor ula ai ka jingkershan ya kene ka khon samla bat menta ka don ha ka way ni ki jaka hang te po Afrika ban trei ya ka kam ka jong blai ka balang ka jong blai ngidon kam susu ban don ye ka jingket kli ka ba khamyar ka jingket kli ka ba skhem ban penroy ye ka mission namar kam dei ka mission ka jonga ba jopi kam dei ka kam ka jongi henrei ka dei ka kam ka jong blai ka ba ka donut ka jong blai ka thrang dik ban ya thu ye ka de ka khubor ka ba bha bat utrai ublei ulabo ye kata ka jingket kli hanga bat hapi bangin yo ban ya trei ye ka kam ka jong u ban pen ngau ye ka da ka khubor ka babha hakiman sim ki ba kodor ki bdang don shisha ha ka jingyap ha ka jingdom jong ka jingem ngila Duwai U Blei par banget ban ngamartin banang ni syakmat kat bagi snem kitang telun kat bagata ka bakot kampadja ka balang ka jong blei kanang pen kraw la ka jong ka jingkit kli ka jong ka nagabenta ka kam mission udon way unong hikai ubahikai ya ka kam mission kat bagi dang don haga jing pule ya ka kam ka jong blei hakaway ni ke jinghikai ke jong u ka bala pensa jingkan mau yang ahadu ke ding sngi ke banta ban ya trei ka kam ke jong blei ulawan ra ha ka de sngi ya ka way ka slide ka dur kumno bangin ya trei ka kam ke jong blei but ha ka de dur kala don way u pastor hakli do but uni u pastor ula ya lap ya ka gospel ula kren syapang u Jisu hakiman sim ki bakodor banaga jingtrei ka jong ni pastor lami la job ya ka way ka mansim ka bakodor but on la job ya ka ta ka way ka mansim ka bakodor ka bala pdiang yo Jisu Christ kumunong padem la yo ya ka ta ka jing thau thamai ha ka jingem kani ka mansim ka bakodor kala trei ya ka kam ka jong blei samaka kala ya lap yo Jisu baling ba ka jingalap jong kani ka mansim ka bakodor ka ba pastor la job siya ka ding pna ka jong try lami sa arngot ki mansim ki bakodor baling ba ki arngot ki mansim ki bakodor la beteng ya ka jingalap ya ka gospel baling ba ka jing tray na way u pastor ka kam mission ki mansim ki bakodor da ki hajar ngot ki lawan bandem ha ka ding pna ka jong try Yero utrai par bangai. Kat ningut ngidon hai ka balang. Habingi nyau. Ya ka jingdon je ki par bangai hai ka balang kilalong ki babon.
Lada mangi iway puway ngi atre ngi don ye ka jingkyrkhu banya lap ye ka gospel ka kubor ka babha. Balada kum ka balang collectively ngi atre ye ka kam mission bal ngeit skhem day tang daki hajar daki lak daki kror ki mansim ki bakodor ken yo ban phai shagading pna ka jong trai. Bon sin ka jingalap ye ka gospel ka sakut no ka suki no namar balay bamangi kum ka balang mamangi kum bakita ki bala pdiang yo Jesus Christ ki bala pdiang ye ka kubor ka babha ngem shim la don ye ka jingkyrkhu na ka benta ka gospel ka jong Christ ngisus ngauhon no tang bangila pha ye ki missionary ngisus ngauhon no tang bangila say ye ki pastor ki evangelist ha ka balang da ka jingai ka jong blei ngisuhon no tang hangta ngikut nakaradaw ka gospel ka jong Jesus Christ ka mission ka jong blei banyalap ye ka gospel ka herdor no ka sting no ka telot no ala da mangi baroh ki badon hai ka dei ka Jingiaseng ngi Pule ka mansim ngi khi ka mansim kuno bantre ya ka mission ka jong blei ngin long shisha kita ki balak ban penyar susu ya ka hima ka jong trai ngas nguthu menta ha ka Jingrwai baret i jong kum pastor badang kham khna ha ka balang ka don ka wei ka jaka hang tipo jaka bangatre kabagi ong kata ke snong jatalong ka PE hagi social media ka badon ye ki kenrum kenram hagi di sngi ka bladap hagi ni ki alai tayo ki bladap nakalyang jonga ba unong wei nong tre bangi tre lang yem shimlala banlet che ki di snong namar kala don ka jingkhang kala don ka jingale hagi ni ki snong jatalong ka ba phila yo i ngila Sdang ye ka kam ka jong blei hapreng ki di ki judgment reu Nepali hagi jingetre ringkat ba di pastor lalit nang ni na po kabalang hang ni pok ti ringkat ki parungai hang ni ngila Sdang ye ka kam ka jong blei layo ye ki mansim ki bakodor katu kat ningot ha ka jingetre ka bakum kata kila don kita ki jingale ki babon bar ka wei ki long kami ka bala pdiang yo Jesus Christ kini ki khun ki jongka kim shim las hun ya ka ei ka baga kami ka lale bar kilawan ra no ya ka de ka long kami ban pan phai shala shnong shati support Nepal tika kam ka jong blei hang ni hamarjan lada philet nang ni na po shlong tang hang the kumba tang kuma san phusan ni 100 kilometers nang ni na po shlong kadon ka kam ka jong blei tila da mangi kum ka balang lada mangi kum ki parungai ngim don ye ka jing sngokhia ngim don ye ka ta ka jingkyrkhu hangno ka kam ka jong blei kan rai ha ka jingetre jungi ha ibor ibaret ko malay tho ngi don kam shibon ki jingdawa ha ka jingetre ye ka kam ka jong blei kam da dei tang ha ka pisa ka bangi don henry ye kita ki briu ki bakloi ban ai ye ka commitment kiba kloi ban ai ye ka jingem ka joki ban phla ye ka khubor ka babha ban let ban tre ye ka kam ka jong blei ha ka jing shitom no jong iba rai iba tilak rai ka bangi jukan mau ha ka jing duwai ka kam ka jong blei ha ka ne ka jaka kalalong ka basateng ka basuki no namar duna ki mansim ki bakodor duna ki khon samla duna ki parungai ki badon ya kata responsibility ka jingkyrkhu kumno ban ya thu ya ka khubor ka babha ban tre ya ka mission ka jong blei ban ya lap ya ka khubor ka babha ha ki mansim ki bakodor ko ki parungai ka jingpen kan mau ha ka ni ka khubor ha ka ni ka step ya pigi khon samlai ki long kami ki long pa yangi baroh ki badan ha ka de ka Jingiaseng u blei u labu e ka de ka jingkyrkhu tongin tre dep ya ka ne ya ka kam ka jong blei namar ka Bible ka ong bahaka sngi ka bakhado u blei un sapan ya ka jingken ngilong accountable ngi haban ai jingken ha ka jingetre jongi ya ka kam ka jong blei ka balang ka bangi ngila penyeng ha ka wei ka sngi ngi haban ai jingken ka ei ka bangi la le na ka banta ka kam mission na ka banta ka kam banya lap ya ka khubor ka babha
Ladang impat shim la le na ka benta ka commission na ka benta panyalap ya ka kubor ka babha to ngin Sdang no na du ka diga sngi ka bementa perbangai ngin Sdang no ngim de ban shuhun tang bangi labiang ngin Sdang no na du ka diga por bantrei ya ka kam ka jong Blei hai ka balang ka jong Blei walang iladon ki missionary ngiladon ki pastor ngiladon ki nongialap kan thai ba chenrang ki babon manta handai ngidang dawa shibon namar balai ba ka lingkha ka yar ka lingkha ka berle la ka long ha ka state ka bangidon la ka long shaban ka state ka bangidon kham tam ka lingkha ka babon ka ba ki mensim ki ba kodor kim pat shim la tip ka ka gospel u jisu Kay kata ka jing panem kidang kaang manta kidang yam ha ka kurung jong ka jingyap manu ban let ban yathu ya ka gospel kadai mangi ken ka balang ka Blei ulabu ya kene ka jingkyrkhu ka Blei ubu yangi kum ki sunran ki jong yangi kum ka balang ka jong Blei kadai ban pen poi ya kene ka gospel ban penlong senran ya ki benriu baro ko mangilias ngau ban penlong senran ya ki benriu baro mdadai tang utau khasi ujantia ubang yakran henry haki benriu baro klem da peit ya kata ka jinglong jong kanu ka jat benriu klem da don kanu ka jingnyau po ya kanu ka jat benriu henry banya tho ya kene ka khubor ka babha ka dai haki benriu baro haka shiti ka jong pol si kinong rom ka lanong baning kong ka khot ka bakhan riu ka bala dep an Pule u pol wong ngam sngolet ran banya thu ya ka khubor ka babha ka gospel ka balong ka jingpanem la ka long how Jew lani how Greek la ka long how Jew lani how Greek namar haka gospel ka jong Jesus Christ kam don show ka jingper how Jew la da u Jew la da u Greek la da u gentle la da mano kam don show ka jingper baro ngila banlong ka way ha ka gospel ka jong u Jesus Christ nakadagadaw u Jesus Christ wong ha ka gospel u Lucas kalanong ka basaw ka dekot ka bakat prawong u mensem u try u hanga naba ulapan sle yanga ya ka banyalap ya ka gospel ha kibaduk ulapha yanga ban pen bena ya ka jing pelat ha kibala set bendi but ban pen pet ya ki ba matla ban pelat no ya ki bala shitom kabamot ha ki briu baro ki badon ha ka perte la pen sle yo Jesus Christ ban ya lap ya ka gospel lakalong nakabantau badok lakalong nakabantau ba syasat bendi lakalong nakabantau ba matla nakabanta ki ba shitom la khot ya baro bakin wan sya ka gospel ka jong Jesus Christ bakin yo ya ka jinget ha ka gospel bakin Pdiang yo Jesus Christ komu nong penim u ba shimet ha ka jingem ka jong ki bakin pla ba u Jesus Christ ulong utrai yero utrai perbangai kata ka mission ka jong Blei kabat kata ka jingkit kli ka bola bu na ka benta ka balang banya lap ya ka gospel na ka benta ki baduk hang ni kam da thau ha ka jingdok ha ka mat ka jingdok lesi ha ka jingem ka baman ka sngi ka jingdok hang ni ka thau ka jingdok ka bakan jaman sem na mabalay ba ki briu kim tip yaw jisu kiba syasat bendi hang ne katau ka jing syasat bendi hau setan haki bor je ka pop haka jinglong jong ka de ka pertai ka ba khanglat yaki ban Pdiang ya ka gospel kiba matla haka jing matla ka ba kenjaman sem kiba don ya ka jing shitom ka jing yap ka ba kenjaman sem lapan sle yo jisu ban pla ya ka gospel ba ka jing khot haka de ka step ka long yanga badi phi bangi de bandon ya kene ka jingkyrkhu ba ka jing pla ya ka gospel kat kum ka tin ka jong Blei ka bangi de bandon ya ka jingkyrkhu ka long ba ngin pla ya ka gospel ha kita kilang brot ki bala jano ba ngin pla ru ya ka gospel
ha kita ki gentle, kita ki briu, ki badang long shabar, naga jinget, how Jesus Christ. Ban playa ke gospel, haki langbrot, ki balajano ka bakentup ka bamot, yang abot yapi. Ka bakentup yangi ki belangait, ki beladon haka balang ke jong blei. Ban playa ke kubor ka babha. Haka ni ka tiyo ka beladap ngelayo ban wan ban keren, haka wen di ke Jingiaseng yalap. Haka wen di ke circle, haka di ke kap social long ke jongi. Bar kani ke Jingiaseng yalap ki penbet hapalau jo ke yeng mane. La wer ki perbnget haka circle, haki marjan circle ban wan she ke Jingiaseng yalap. Anda lawai ke Jingiaseng ka ba Mynstep ngalay songkai berwe ni ke longpa haka de ka balang. Bar ngalay ye kren bar longpa ngalay keli ke ka jingtmu ke jong pi ba pi pelong ye ke de ka Jingiaseng yalap hapalau jong ka berenda jo ke yeng mane ke jong pi. Ka jubab jong ni longpa de ka ba ngau khia wong namar ngi ngau tho ba ka jingalap ya ka gospel ka don kam ning kong ban Sdang na la yeng bar wong ka circle ka jongi ka bengi don ka balang ka bengi don malau snem ngi bo atli ki Jingiaseng yalap bar kata ka long ka we ka Jingiaseng yalap bangin pelong hala yeng ha ka yeng ka bakentang ka jong blei na ka benta ki perbnget bar ka baar pat kalong shabar na ka yeng ka bakentang ka jong blei ha kanu ka snong ka ba idon kam ban let ngi pelong ye ka Jingiaseng yalap ban pla shapang Jisu bar ka ta ka lapen kemen ye ka man sim jenga perbnget bar nga ngau thu shai ha ba ka Pule ka tin ka jong blei ba ka jingalap ye ka gospel kalong ningkong na ka benta kita ki langbrot ki belajar bar ka baar na ka benta kita ki gentle ki bolong shabar na ka hima ke jong blei hai ka balang ka bengidon hang ni hapo Nongthymmai klempep klemaratin ki men sem ki ba kodor ki ba long kita ki langbrot ki ba sakama ki ba bon laga long ki kon samla kan thei ba chanrang ki long kmi ki long pa ki bam chuan she ka yeng ka ba kantang ka jong blei ki ba shus ngo hon tang ba ki don hai ka balang ki don mano ban shim ka jingkyrkhu mano ban ai ya ka gospel na ka benta jong ki perbnget lada banga ba mapi ngim don ya ka ni ka jingkyrkhu ya ka ni ka mensim ka donut ka ba don ha ka donut ka jong Jisu hai kini ski ke bamanta ke jingtrei borba ke jong setan kalong ke bakrau hadu kata-kata ban penpep ya ke kubor ke babha hai ke mensim ke bakodor khamtam hapreng ki khon samla dang hai kini kilai sngi sau sngi bladap ngliok ban let ban sngolam na ka we ni ke yeng jong ubhai yeng jonga ubakhau ba it bar hai ka jing sngolam na ka banta ka de ka yeng kalong ka jing khlat no jong khun samla jong ubarang kenjo tang ha ka khat nyau snam karta bar ka jing khlat no jong ne khun samla kam de ka jing pang ka jing shitom ka de ka bolos de ne de how to life hasi bar ka bas ngosen na ka banta ka de ka yeng kalong bau niu bakhau ba it ulapoi shongkha ha ka de kalong yeng ka bampat shim ladon ya ka jinget how Jisu ka jingtrei bol ba ka jong setan ha ka di ski ka bamanta ka long ban pen pep ya ka kubor ka babha la ka long ya ki samla la ka long ya ki long kmi ka long pa bakin yo ban wan she ka ding pna ka jong trai ban pdiang ya ka kubor ka babha manu ban trei na ka banta kita ki lost sheep kita ki langbrot ki belajano ka day ka responsibility ka jongi kom ki pastor ki evangelist ki rangba ha ka balang ki kon samla ki long kmi ka long pa ka balang barak we bangin trei ya ka kam ka jong blei ban pen boy ya ka gospel na ka banta joki namar hakawe ka sngi ngi haban ai jingken hakmat jong trai
Yodon na preng jungi hai ka nega jingaseng parbangai ba meno hempat sim la playo Jisu tang siken tenru hempat sim la yatho syapang Jisu Sdang no na do ka nega por ka ba mata ken don kita ki lost sheep kita ki lang brot ki bla ja la kalong ki ba ying ba sem ka jong phi ki loki jor ki jong phi ki ba phi don ha ki surrounding ki jong phi ka dai ka jingket khle ka jong phi ban ya lap ya ka gospel ba makiru ken yo ban ngeit ken ya ka khubor ka ba I bangin mi na kadiga just sang ha kadiga mission Sunday. Ka bangin challenge la ka jong ka jingem. Bangin tre ya ka kam ka jong blai. Langam day kita upaso langam day utaw nongyalap. Hindi nga day ukon na nga kon ka jong blai. Ka bang layo ya ka jing pedem. Nga don ya ka jing kli. Banyalap ya ka gospel. Bala dang ilong kumta par bangin. Ka kam ka jong blai kan kraw. Ki yeng ka bakantang ka jong ikan dap. Ka kam ka jong blai kan roy. Ki yeng ka bakantang ka jong blai ken mi ha ki jeka ki ba pher ha ka bangi don ka jing kli ka bakum kata ka ba ar ka long ka jing kli banyalap ya ka gospel karpang ka long na ka banta kita ki bampat sim langai da ka jingja ka bang lada banya thu ha ka yeng jong ni ba yeng kala pen kendet ya ka man sim jong umen sim jong blai kren sikren hadu ka de ka por ka ba mata ka bang don kam ban le na ka banta kini ki para man sim ki bahing ki basem ki barang long ki gentle ki balong sabar na ki hima ka jong blai ki suyap mano bandon ka jingit kli ngadon ka jing sngolem ha ka ta ka jing let sngolem ka jonga ha ka yeng juni bahing na babale bangam sim ladon kanu ka jing persyang banyalap ya ka gospel Duwai U Blei parbangai baka jingalap ka jungi ka gospel karpang bangin don ka jing sngukhya ban penpoi syake gentle hang ne po nong ba silong jongi kakam ka jong blei ka bon kakam ka jong blei ka bon ha ki we ki jaj ban riu ki ba don ha po nong ba silong ki bang pat sim la pdiang ya ka gospel ki don hang ne barka thong ka jungi berbor kalong ka jing khot ka jong blei da long ka mon ka jong blei ka jing trei ka jungi kalong bakin mi kini ki men sim ki ba kodor ki ba don ha ka ni ka snong ha ka ri ki ba et ka jungi balada mi kini ki men sim ki ba kodor ki ba pdiang ya ka gospel ka jong trai leng ba jong ki kan long ka jingkyrkhu ken ha ki snong ba ki jeka ba maki ki wan ba ki lai ha ka jingi trei ka jungi ha ibor ibaret ka malayat hu ha ka weni ki shnong hang te po block 2 ka banga trei da ka jingdon jo ki di parab ngait nang ni na po Hindi Church of God nang ni na po Nongthymmai ngilayo ban Sdang ya ka kam ka jong trai boleh nama boleh ha ka jingi trei ka kam ka jong blei kala khampen suk nama boleh balami de ki breu ki jong ki hi ka don kam yang abadi phi parab ngait bangin sim ya ka kebu ya ka lat ka lenti ka boblei la ai ha bangi don ha ki school ngi don ha ki college ngi don ha ki jekatre bangin pau ya ka jinglong jingshai bangin pen pau bangi long ki khon ki bla yo e ka jing penem daga bangi tre ya ka kam ka jomblei ha ki wei pat ki jai ban reo klem da nyau jiu na ne Greek klem da don kanu ka jing sngo po la ne ka jing sngo kraw henringin trei da ka donot ka jong blei bangin ya ka gospel na ka benta jongki par klem pep da shisha utrai unyo banyalam yangi bangila ban pendap ya ka jing khot ka jongo ki don katukat ni ki kristan hagari ka jongi ka bangangalap ki bayetre ya ka kam ka jong ki hakawei na ki jeka ki badon yikini ki bamnget mo ki balong shabar naka jinget kristan ki badon hani po nong ba shlong ge jongi ki bakini ki kristan ki le lumlang bar ki jupelong ye ka jingduwai ka bakerpang kerpang tang na ka benta kata ka jaj ban riu tang na ka benta kita ki briu ha kata ka community ka bakidon ban wan lam ya ka gospel hapdeng joki bar kata ka mission ka jongi ti mangaba maphiru ngila ban le ko ki prongai ka balang hibar ko we kala ban le iki ki bakraw bandon ka jing sngokya na mabale baki men sim ki bakodor ki babon ki dang don shisha hapdeng
ke kerung jong ke jingyap. Ai bangin mi na ke ni ke jingiaseng. Bangin don ya ke jingit kli na ke benta banyalap ya ke ni ke gospel. Ka benta ka bakhadu ka bangakwa ban ke do lingkot ha ke ni ke por. Ha ke jingit rei ke jungi banyalap ya ke gospel ban job ike mensim ki bakodor bakin ngeit ya ke gospel. Kumlias ngau na ipastor bayalam ya ke jingiaseng. Kam day ke kam ke besuk. Kam day ke kam ke besuk. Ka day ke kam ke ba ka kam ka ba jenjar hadu kata-kata namar balai bangidon yaw nongshun u syaitan u bayale persya yangi ka balang ban penpep bangin tre ya ka kam ka jong blei ngiyo inuksa naga kchin ka jong blei nadu ka testament ka berim bakumno ki brew ke jong blei haka baki kren syapang ka kubor ka jong blei ki kenduk mau siang ki kenduk jinge hadu ka pon ka jong Jisu ha ka boyalap ya ka hima ka jong blei u ya kendo i ka jinge ba ka jinge ka bo Jisu u ya kendo Sdang nalayeng ong ka Bible pina Pule ha ka gospel ka jong Lukas kala nong ka basaw Sdang nalayeng u Jisu u ya kendo i ka jinge hadu ki jinge ka bo sya halo jo ka dingpna ka jingyap ka jong Jisu nama wan ra ya ka kubor kababha hadinu Jisu ki apostol ki ra ya ka kubor kababha ang ka Bible bat kini ki apostol ki kendo ke jinge ki jing sya tenjo ki jing sya banben kita ki persecution bat bon ki apostol ki senran ke jung Jisu ki la sya ya ka jingyap martar don na preng jo ki la sya krai kle don na preng jo ki la sdi sya sdin halo jo ka ding pna kum tar ki la sya ia ka jingyap martar na ka benta ka gospel ka jong utra Jisu. Bangi ngau thu shai ba ka jing tray mission ka jing tray ka kam ka jong blei kam day ka basuk kalong ka ba jenjar kalong ka ba namar ngi don yaw nongshon u syaitan u balong u nongshon jong blei. Balada kata ka jing tray mission kalong ka ba jenjar kalong ka ba hatu kum ka balang ngin pep no hatu ka balang ngin penkut no eka jing tray mission ka kubor mission sandi hai ka snam kalong ba ngem day ban pep no ngem day ban penkut no la ka kat no la ka jenjar kat no la ka nong shon ki bon kat no ngin tray ka mission ka jong blei kom ka balang ka jong blei amen. Kata ka jingkot ko ki parap ngeit ngi kan mau yu we ni ship missionary ba jongi ubalawan ban tre ka commission por India William Carey ha ka por ka ba mot ban wan ban tre ka commission la kran ben de kita ki breu ha ka jeka ka budon kala don ka jing penting kala don ka jing pen smith ndai ka jingkot jingmot jong nu breu jong blei ka long ba ka de ka kam ka jong blei u blei u tep ngan let bantray ka commission baruloban shisha bantray ban ha ka jing tray jung u ka lalong ka jing tray ka ba ka jing tray ka ba dap de ka jing jar hadu bula do ye ki mensim ki ba kodor ki khon ki ti ka jung u ka ying ka sam jung u ka don ha preng ka jing jar henry shimla pep bantray ye ka commission ba de ka jing tray jung nu breu jung blei bangi i ka jing job ka ba kraw ha ka kam ka jung try ki mensim ki ba kodor ki la pdiang ye ka gospel ka jung Jisu parwanget beit jong ahot ran Jisu kat banang mi kisnam ka jingalap ya ka gospel kanang kham kumliya sngaw ha ki report ki babon mensuang ila yo ka jinglai lord habangi pha ki missionary habangi ngi tray ha ka link commission ka don ka jinglai lord la ka long lesi ha ka pisa ka tingka la ka long ha ka ban ban pelong ka jingaseng hendai menta la don ki jing per king katu kat ni ki jing ki bala ban ya ka balang ban ya lap ya ka gospel kat banang mi kisngi ko ki parwanget kinang don kijing menta katu ka ding snit kumlay asngo kilapas ya kata ka anti conversion bill kita ki an bante lakam banginum la banyalap light load ya ka gospel hang tepo jarkhan ka bay pastor ban kering sa itre kilapas ya kata ka bill ka bakum kata bat ka jing tray mission ka haban long underground ka bahablong suki ka hablong napo bangi ay ngo yo blay bahapring ka jing ka balang ka jong blay kam shimla karantin
bangin ya tre ya ka commission la wer yang abar phi bangin ya tre ya ka commission la ka kat no la ka jinjar kat no ngin tre ya ka commission bala khot yangi bangin ya lap ya ka gospel ba ka wei po ko ka man sim kan pdiang ya ka gospel da ka jinget ha ka jingim ka jongka bala dengi tre ya ka commission hap deng ka jing perbangay wanum du jingkerman namala dengim yo makanai ka bainong ha ka percaya ong ka bible ke jingkular juga tin ka jong blei kalong ba ka bainong ka ba kham krau ka bobleu ai hai ka ka sngi juga jing bishar ka jong u na ka banta kita ki ba wan lam ya ka khubor ka ba bha shakat jat juga ding pna ka jong trai nak daw ka team ka ong ka no long ka ba itnat na ka banta kita ki jat ki ba wan lam ya ka gospel ka khubor ka ba bha ka de yang ha ba di phi kain kum ka balang bagi sngi ke bakhado ka bangin yang hakmat utrai jongi ban ai jingken utrai on ai ka jingbishar ka bahak badun ong ka no ka long ka ba itnat na ka banta jong phi lawan lam ya ka khubor ka babha ka gospel na ka banta ki mansim ki ba kodor bar ka pangsnget ka bainong ka ap na ka banta jong phi pe ka jingkular ka jong trai ong kumne na ka tin ka jong blei sho bangan chong Timothy sau kalau nong dekhot ke berperau ongkum ni nadu menta yang ala bu ya kata ke pangsngat jong ke hok ya ke bau try uta unong bishar bahok on ai hanga ha kata ke sngi but bam tang hanga hi hendrai ha kita baroh ru ki beit ya kata ke jingmi pau jong u iwei koren khatsan kalau nong dekhot besan phupra ongkum ni bat kiba man kerhai man laga sngi haka kamu try haba pi tip skhem ba kata ka jing 3 minute jong pi kam ju long ka bale na ha utrai kata ka ka jingkular jong ka tin ka jong blei na ka banta jongi ong pol haki sngi ke ba khado utrai ubalong unong bishar ubahok on sapen phong ya ka pangsiat ka bakodor ban ayingi ya ka burom haka hima ka bolopen kre na ka banta kita kinong kitin sim kinong ya lap ya ka kubor ka babha balai na marba ka jing 3 minute ka jongi hapdeng ki jing banya lap ya ka gospel kam julong ka balai no utrai unsa siw ya ka nong omdei ka nong ka ba ka percay ka laban ai ne ka nong ka ba kraw ka boblain ai naga banta jengi banya don ringkat lembar utrai haka burom ka bapernai bam jikot haka hima ka bolapan kre kata kadika thong ka mission ka jong blei naga banta jengi iwe puwe blei nyo ban kerkhu lingba kane ka jing kren ka balingkot jonga haka dika step halo jong kane ka phang ka ba red haka dika step haka jingi tre ka mission kumno banya lap ka gospel ba ban penpoy ya ka jinget ya ka gospel highway puway iman sim bokodo tungin sim ya ka dika khubor haki donno jongi bangin doni ka jingit kre bangin mi ne ka jeseng bangin la ban tre ya ka kam ka jotrai haki sngi ki snem bahar ka benang wan utrai yo ban kerkhu na ka banta ka burom jongu amen Ai wo yo blei ka dika por ka bang yo ban yo sngo ya ka khubor ka tien ka jong blei ka ba yadai bat ka mission Sunday. Do blame you ban kerkhu yang iwei pe wei ka dika por Kombala kran tungin long kinong pla tungin long kinong yothu tungin long kinong ra ya ke gospel syaki parlok ki parajor lani ha jingasem haki jakatre ha jauhan ne hang no nadu ki samla pule hadu kilong kimi kilong pa jingilang baroh ngi don ka dika kam ka bau jisu ul ai na ka banta jongi ka bai pastor ila ai ka jing pensyai bat ka jingkren ha ka ka por tongin mi ne ka jingiaseng ka ba kubor Jingrwai ka Jingrwai ka ba lai Kharmyndai ka Jingrwai ka ba khandai phulai ka ngeit nganyalap ngeit nganya kran shapang jisu ha jing ne kat shabangale ngadang kwa baroh bakin yotim jingpen im jongu bat jingi nganyathu ka kubor ba plau jisu nganyathu yo kres bat jingi ba jongu tungin ruai ne ke Jingrwai ba perkhat kawai ba kan deh ke donot ke jongi bat kat bengenang ruai ne ke Jingrwai
ngin lumi ke jingai ngu ngila du arsnam shiteng ban ai shike jingai ngu hak mission sende dia skhem ma pi para ngai kumnu ban ai hak ke janmit arsnam shiteng dia to ngin ai ke lo shike kam ke jong blei shike mission board Ryan lo yo ban kerkhu ye pi baroh kiba ai kiba snop tilang ban trei ye ke commission da ke bangi ai shike kam ke jong blei hadin ke Jingrwai smabn khot iba perkhat sun ila wan nang thirang kat bat ke jisitong la lake hospital la thi hospital la sumari mantai la khot nyai ngo yo blei but in pendepru ya ke jing Pule jing MTH hang te wider ba but nang ni shikmat in your ban room hapo NBC kumu wei ni lecture la de nong trai ba ka balang kalibet ban bui hapo NBC wan shikmat ban Duwai pen kentang ikan ke jing aingu baroh Syaka mission board but kom joru syakri jong try ba onni khupor ke de hagani ke step to blen yo ban kerkhu ngin rwai jirwai ba lai khundai na an ya kren sha phang jisu hai ne gat sha ba ngawe ngada kwa e baroh bakin yotin Jingiaseng jong ba jini manyatu aku borba pelau jisu manyatu you Christmas jingi ba jong ya kren sha phang jisu ba ulayap halor nim kit ka jing thang ki pop jong na man ben im ka men sim jong na man ya tu aku borba pelau hakiwe ulama pipok jana marapen kutawen sim jona ula ayu bin sim mana nanyatu aku borba pelau jisu nanyatu
wann wann hai tilun ha und bin suk ya tiga shisha man ya tu aku bon rahmat Jesus man ya tu you Chris Paching ni bang jongmu na iet penyam syapang Jisu un benim nong pok kun rama Lakin wan wan hai tilun ha un min suk ya tiga shisha nan ya tu aku bon rahmat Jisu nan ya tu you Chris Paching ni bang jongmu Tungin yo ban yang lang ni Duwai tak ni jingai ngo ban penwai. Blei bak pahajungi bahab nangi wan akan ika step trying ai ngo imen am tak ika lat sashi sien pat bangin yo ban witness can try ka jing crowd ka jome ka jing ai bat ka jing eight ba ka jome ngi layo sngowe ka ktien ka bau shakri jome layo ban sam padang jungi bat ka long ka jing kop ka challenge na ka banta jungi iwe pa iwe ha bangin mi na kan ika yeng mane can try komno bangin yo ban pla ya ka jing eight ka jome ka jing penim jome bat ya ka gospel ka jome try ngi da Duwai ha kan ika step bamen yo ban pendap yang iwe pa iwe try da ka bor ka jome da ka jing start ka jome bat da ka jing pela ka jome bangin la can try bangin pla bangin note can try ban pla kan ka jing penim ka jome shabaro ki bre ki bangia kan do ha ka jing im ka jongi ka baman la ka sngi ai bor ngi iwe pa iwe pen ko bor ngi iwe pa iwe can try do ka bor jong men sim jome mar try ka gospel ka de ka jome ka jing khot ka de ka jome kam de can try ka jing la ka jongi ki bre re ka de tang ka jing ai ka jome ablei ngi Duwai na ka banta ki ni ki jing lum ki bangi yo ban lum ka ni ka step ro can try iwe pa iwe baladon don banta ha ka ban no sha ka kam ka jome ngi da Duwai ba mana kyrkhu ya baro can try ki kam ki kti ka jing tre jing ta ka jong ki can try do pelong tu bakin naman roi can try bakin nang la ban a shu sha ka kam ka jome ba kam tam sha ka kam mission ka ba don shi bon ki jing dawa can try Jisu try to da kyrkhu ma me can try ya ka kam ka jome ba sha bangin mi no na ka ni ka yeng bakin tang ka jome ba nwai ka ni ka jing sang ni ka step ngi da Duwai ka jingkyrkhu ka jome can try ba ka jing ai ka jong Jesus Christ ka jing ba ka jong blei bok pa bat ka jing slop bathiang ba prachai bor jong men sim khoi kini ki lai hoi blei kini sa ban ngi wei para bangai ki badan ha kini ka por ki para bangai ki badan ha ki wei ki lengkha mission ki ba pher ha kini ka prathai ki bangai baro ki badan ka leng jong kini ka prathai bat kham tam me ye ki tu ki belai ban ra ai kini ka gospel ka jong me ki missionary ki pastor ki nongialam ki badan ka leng jong ka prathai to long ringkat bat ki to don ringkat bat ki ken try na do menta ki bom jukut ru amen